Liang jong ke HITO sengkeme mentang sengi ke Laiterik benai bekarway arajar arpuar nilawan ye kendo ya ka district administration ka bahne ha office jong deputy commissioner nimut benye kendo ye DC Henry hakapor bengiwan te yong bai haban lik midon kam te la mino tengi la instruct benye kendo iba roni ta hakane ka dorkas ka bengi kendo ngi ya kren ye ki panjing benchai ba balai fi impose ya ka 144 CRPC hapo Shillong City bat hakaba hap borok kai kisor kapsor te ngong ye ki ba ki ong ba ki haban impose ka ni ka 144 de ba kajingja hatuka arpu pratarek te ka order ki ai hatuka lai puai tengi nakalian jungi ngila tho hang ne ber ngila kan dak ba shai ba kajing penmi ya ka ni ka hukum 144 RPC ka ye tengkho ba ka artikel khatsau ka khandai bat arpusan wat ka Supreme Court ru kala ong ba ya ka 144 CRPC la ban exercise man ka por Henry ka ba le hang ne pat ka bangina kalian ka seng ngemla ban pedang kai takadau ngi wan ikan du kenang ban recall no ya ka ni ka 144 CRPC bat ban ai no kiwi kan don de ban perking kat kum ka 144 ka bam ya ha badingi hang ne ngi ong ba pila hi ba menta na ka por ba mdei tang useng bahalang mo mdei tang u pressure group ubi ki ne wat kinong hikai kinong shedja ki ja gitu ki mid day meal ki nong hikai contractual ki bobon ki cultural organization dap nong ta ki religious organization ye ka tur ngila keren ba ban kta e ka right to religion ro nging so ya ba kin haban pan permission te nakalen jung ba roni ti ong be bagi impose ka ne ka 144 RPC ka de halor nong rem ban encourage ki brok ha ki bamut ban shim kan ko benta rali ban ong ye ki ban shim ka permission te haden dala ya kren ong nakalian ki jongki kinsa ya shong e ka ne sibit kinsa perkat bat la de ki kin resign na kin recall na ya ka ne ka 144 ka ba apa ko jela ka